to ki para lok ki para jor ngangit skem piadan hapadang kamet ke bakot bakya haga jing sumar utrai nombu nong tau jing bana jerang te ngakwa ban batai biang nya pia ki jadawai ki baper kumbang aju batai nagapor sakapor te mena ngab saj batai ka dawai padai sapang jong ki breu te mentah pada ngakwa roban batai ka dawai padai sapang ki marat namar ki labun bah ki balawan ban phun yanga ba sngubha sa batai lam namta ki dawai marat dawai senyang dawai masi dawai siar dawai belang bat kum ter te ngadon hang ne ha kana ka kper te ngala thung bun jaj bun rukam hana kper kenja seriu kenja pathawi kiriu hadam bat kum ter ki bangi laban lap hakana ka kper bat ngathung dawai ro dar pin pe chat tu sadin syate kibun bha ki jadawai kebanga ngala thung te mentang aku ban batai ya kadawai ke badai chapang jong ki merat te ngangit skem bat ai ru bakana ke bedia kan long ka jeng mentai hi na ka banta jong pi ki bape je kadega bape jakana ka por te ngan ai lang ru ina bar phun jonga namar bun ki pan ina bar phun jonga haba jan kawe pakawai bedia ngasat ai hendrai la se ha ka jeng skip ke jong pi ya ke bedia la na pi pem pet hadu ka bakut ma teng ai ka ba mar siteng teng ai ka basdang teng ai ru ha ka ba swabat kot te to mantang ai swaban sedang sngap sngap unwar phun jonga pra lai nyau ar not san ar we sngap ngat repeat biang pra lai nyau ar not san ar we tangan ai biang sa we se kadon ro kapor ka ba phimya lan hajin dunan wa kru sngam nai sa we ndriu not lai not ar nyo san iwe ndriu not lai not ar nyo san iwe kita kina bar jang berot li philaban phun hakana kana wapor tara kwa kli jing tep lardon ro kino ki benta ki ba phikwa ban pan buj lam lana kino ki benta ke ba phis ngodon kam lara phikwa ban wan sim dawai ro kata ka man jong phi la phikwa ban kli jing tep ro kata ro kachang hakana kana benta ke ba phis ngodon kam phila ban yakran ban nga hakana kana por tamba ngakam yo por hi hakapor kapor man met namar kapor man sngi pada namar ngam dei batang shu batai melen pen i kumne hapo media ndre ngadei unong ai dawai dan namar haka jeng bon kam yo la sengam yo bene keren bene la pipun yang kapor man sngi namar pitip hi ka jeng ai dawai khasi kabut bakabun kam haban dung haban siat haban krany bat kumta ter te dena ta daw remen met pada pra baje sanang chipo baje sapo kita ki por ngakam keluj te sngap ngakwa ban batai phang unai japi te pej pha udang susdang ban khilong una udang susdang ban khilong te nam ta jong una pe uyang kasla pi siang te nam benta jong una ngakhat ukan siang yang uyang bahasa apa uyang siapa te kilang pelun kat marbol kumtu ki phan siapa te nam ta jong una ngasna dawai nam ta ka khlam snyang khlam masi para khot ki kerja khlam nam ta ki mrat hadu ki siar ro nang ta ka dawai ke bom la teliat ka snir lan ka nirba jong tu ki mrat ki bom la shu ban lej ban khana ki bala shu ba chak po kom tu ki bom bam ki ba shu teng la ring ai kan non jing bam ki shu pe te ki khlam bam te ka tu ru ka de na ka daw jong ka jing telot jong ka po jong ka nirba te da une pila bandung ya da une ukan syang lan kran lupa ha ka por ha ki por tlang ha ba pila that rakhang phin sa ai ha kan no por ba phidon kam da ka ba chukhle lang bat kan no ka jing bam ke ba PPI ya kita ki jingri ki jong phi te
udah tangkum ta te sengap ha ka mantan pecula lo ha to kador nalar ulah ha to karukam dengan nemti ta namar bom don kam rengang ngam dengan batai tangkum nena jerang ru ngat harai pinia itu hi kiprano ada wai lenga tip ha te une hang na don sijat ngan sapen ibyang satai sawai bangatong te namar nga pendon kamlang hadu kemba nyojat prajat ki badai nam taki senyang bat ki masih ndre nam ta jong kas iar pada kemot bangla pila benak lang no sijat bat kadon do ke video ke bangla daban batai benya trangan don kam syuk ban pen kan mau biang hang napor yo ka bam yo ka por yo ka jrong tham saka video ro yo pitaj leseban ban sengap benya lane ban pej benya kini ro pej sedang ban kilung te yang in pej atai siliang baik kan ya si jan kebangi don kam ban lelang berutu ukan siang yang bang ambil on batai mentah kidan ro ki bentai ki balami kidan ro ki bentai ki bom padami bah te kidang lo hatodor kidang chus dang ban kilung kidan ro ki balaki san bah bedo nere pada kilung wa oh tu lah kang lah sedang mi nah sedang ban mi selek kita sedang ban mi long kum ne pat itu bah anda gila lese kita lah he selang na try kami itu mata kita sedang ban ki merlung pada itu tan hado kata begini pi kislang ki janlong ya kaju ndre umar sapa oper hang na ngathung gi don prajat na do nang tu hadu hang tai ki don prajat te kine ki de dawai nam ta ki marat ki dawai ki ba de lang nam prajang ubre ro kine benta ke ba tho hang na ka benta apa di ka ente apa di ka ne ba tham hesla benta ka ne abjad ki ba de nomar kidawai kembang omentan ki adai lang berbreu bat marat te nam tajong kana nasa une cijaj kidor ki benta bompat mi pej ulong kom tu thneng pi yang usau ton jafar tu ulong yang nata pej nya pet ilai jaj ki badawai ki badai nam ta ka jenglong kenthei ro haju kapor kan kini ro dagis yang kibade nam tak jeng long kenthei kia de lang ro hakim rat nanta kan pi ong kan pada ulong jar ngambe na do datan rai don jing saw hala kejong kijen ya kaju kislan re kilo hak tak rokam te kide gidawai nam ta kini kiba ki kenthei ki ba the ja clear the bali entu bet la jor thar ke bin the bali ru bun sen kenthei kimla ban dan khun te kide ha kata karukam kemang ang mentan kemot ba kidon ro kidawai ki bade lang bat briu bat marat te da bade nam ta jong marat pada ap madla dala mi long kine barakot ngasa pen ibyang mar menta pada kim pada mi slabha yo sepem itu ndre dalam mi slana ngatrai yo pikam itu pada te kade nam ta kita ki benta ngam tan nam ta kini ki bathe balik ki bade nam ta ki kenthei bat nam ta ki kimrat ki bombam ki nam ta ka khlam nam ta ki ba kepo kade bet nam ta ki kalang ki ka kepo namar bun sinor ki ka khlam sniang ro
lana ka klam jo kino gini merat kim la ban bam kumun bun sen ben kadero na kanirba te to tang katang batai menta te bangan batai jerong ro namar kim pada mi selang pim pada itu banyak kemod ba ngasa coba tai ngasa peteng biang hakwe kapor la dai de bang ayo wan biang sane sejaka bang arab namar kabon ke jaka ka bang ngarap ke jadawai kidon haduk lai sau teli ki kipar ya ka bang kidon ro ki benta ka bang arab sya klau la sya bri lingkang la ban ong te de na ta dau ki jingai na we jaka sya we jaka te la so thai ban bangan lech man na ban yu ban iru kita marka we sya te dang ya te kumba chitang kan tai enang na nang ta ka we pada ka sya te sya sya nang hap dang ya kumba na try kan don hi ku ba ki sau pho so san kilometer nang ne sya de sya snang lok namar kan ne ka de ka snang mei te kita kita ki penta dengan senang batai syuk ki por ngai skam bagai jom batai jonga kan long ke jing kerku ke jing mentoy nem de jong pi ki bapet ngam de ubro banang than banda kran media ngam de ubro ba jumlen re ngana super sang lada ke jing kran jonga kambek kam sai kam sotu phila ban pen ilam yanga hakino kino ki benta ya ka banga ngat sotu mangan nang ban pen bek ha ki we pat ki por phim de ban larangam nang ban kran ro ba pin kan tha la pin ben yanga talar pin ben phi ben ro ta ngam sngui e re ngam kwa pada pin lang tam tan re kan tu lam yanga ba kumno bangan nang ban pen bha ya kata ka benta ka ba nga ajing tep laranga hi kai lam na ka benta jong phi ya ki ja dawai ki ba pher ba phiru pin yo lang ya ka jing tep te to ta kata sapun yang a ki to nambar da pidon kam yang ha kan no por ka ba ngan sala ban ya kran bat pi la sa da pi ban wan ya kan do mar khmat le kata ka kham sngot nat shu shu te to ta kata ngi skam ba pinang don hap dang kamet pakoj bakia kuble shibat